kum kalat ban yarap bat kentiu iki nong sangkam ki babu iki dukan bat kumju ki bapenmi ya ki mar di jingde ka grow together ka weina ka kanhon ka bala seng da arngot ki samla kan thai ha ka jingsan ran jong weu rang ba kum unong ai bon kala la ban ai ka jing shakri ka babahatam ya ki babun ban sngau tho halor ka ne ka jing thmu jong ka ne ka kanhon grow together ka bala seng da ka samla ibala bet senram bat ka suzan ranong kanri la yo ban yakran baruba John Kennedy lingdo nong lan ubalong kum unong ai boj ubala batai bat ka jing sedang jong ka ne ka kanhon kum jo ru ban jubab ya ki jing kali ki bau shlong mel ulabu ahkman ka grow together ka dei ka kanhon ka ba kini arngot kide na po one chef te kat ba manga berdapat ngade advisor jong ka GNC store te mangi ken laingot i seng ya kene ka kanhon ka ba ni ai kerteng ka grow together bangin yo bangin lum ngin lang ya kini ki brio ki ba jubo i ki dukan ki ba khamlong kendong ka target ka ba kadai ka tahi ka ba ki balong kham kendong bat ya kitu ki brio ki ba julia ya ka business ka ba ki le bet nayeng nama lada kilia business na yang te lada kimpen itu ya kipat ba kamat kalong ka besitom te takada ngi sakwa ban ai da ka kerteng grow together kamat kamdei tang ka bangin kieu mangi kinong peniat Henry kitu ki bajuan ban simenta hakayo ka ba ngi peniat kamat makiru kinya kieu langken te ka ba kham sotanat pendapat ka ba ngi kum ka kanhun ngi jusim ha lada kim don pat ki kolaborator bat kipat ba kamut ka grow together kanumdan tangatai menu pilai sedang ni kan ye bang atau kelajutan kanu do ka kenja kata ka pakiong ka kenja events ka bapi pelong ke ngiseng ya kene ka kanhun ka dei house nam araja arfulai ubnai September te henry ngisdang pendapat ya kayo ka dei hau arfulai usnam araja arfulai tu di benai Disember ter haduk mentah ngimut ban pelong biang hau benai mentau benai April kadai kendai shipo bat khatway tarik hang tai hapo All Saints Hall ikim ba piong ma pi pai khamat chikini ki dukan ki shong kendong chikaw kendong pi kumdo ha wede bat ki kun samla jungi ki trai muluk wede ka sengkam semjang kata hari ke jingkeli ka ba kham hi bania jubab te to sotanat haba yo kum kita jak jingkeli te ha ka bangi layai lenti ya kani ka kanhun grow together ka bangi layai lenti ha kani ka kom pelong ya kini ki yo te ka jing pelong ya kini ki yo ka bangi kum ka kanhun ngi ju sotanat ban ai be da ka kerteng jongki ayom te ngi layo ya ka winter ka summer ka autumn te menta pat ban nginlong ka dei ka spring te ya ka ka bangayo i padapat lingba jong kani ka jingwan kinong simenta ngayo i kayarap sibuan te kumju yang iru kumju kalong ka jingarap namar balai namar ba ngiru ngiyo ban ya trisitom ban promote yaki lani ban kintiu yaki te kumju makiru kiyo ban penkiu lang ya ka kanhun ka jongi te kalong mar keliang ngiyo banya kintiu takadaw ngisawan biang kawai ka kentien ka bangyong balay ni sa ay ka kerteng grow together kalong bangya kawa ban kiyo iwe inya kiyo lang apa ki wan chapi ha kita ki yo ki ba pelong piong pelong teng tu tu kini ki ba don la ki jong ki dukan ke ka benda ka baki haple atau ba bede ka jingsio kumno ki hap ya ta tu ki don nen ki ba yo nong lani ki ba du nong te lada keli hakaliang kayo nong kaduk nong te kalalong baik kumbaong nak kawai ka kentien ka baong ben it's business kalalong baik kata namar kayo te tengteng kadon kapur papila dia don tengteng pat pimla dia te yanu onong umla ban beliam yanu inuru Henry kariet ka bangi ai kadi komnu kanum tu layajar arspa em ka starting rate kat san spa Kan spang ni ai ki handmaids. Ti hadu arja san spa pre ka food. Mending layar san spa. Starting rate kadai kasan spa kata kalong be ki handmaids. Tenang tu pendapat kisawan pendapat sagi there are some stall ke baki brio ki kwa by ibak 100 size. Te nya adjust ya kador. Ya kata the highest
pendapat kadai lai haja sanspa kata kadai ki babu ya ka marbam kemut ya ka bam te ya kita itu mun ngi ai be ya ka lo hakador lai haja sanspa te ki don pendapat kat tu kat ni pendapat ki badang long thmai mo kemen syuong no ki badang long thmai ki ba timpat don hiru ka tiar sibun te kumi gitu pendapat ngi persang ban adjust te ngimla ban ong kat nu ka riet ngin ayu tambah ni persang ban adjust bangin ai free ru nginum lahi tambah ni sedang man ni ya persang ban ya perkhat ken teng kalong no boong no kawai ka kentien ka ba ka profit na preng jongi laingon ni share no ban yarap no yakigen te kata ka de ka ba ni sotanat kum ka kanhun ni don ta ka mensim bangin ya persang ban yarap ken ya ki badang sedang mo kata ru mendai gitu ki basdang ki bawan pendapat da ka katu ka mo ong no kibriu ki basdang ya kakam Henry kidai kibriu pat ki bla experience ba tang ba ki syukwa ban promote pendapat hakani te kidai kibriu bla long experience te komiki pat ngimla kan penyarap te kitu habuang badang sedang kemut ki badang long bet purely ki badang sedang bet ki badang sedang bet ya kakam te kemut kim pat don knowledge ai ru em te komi kita kan ngila penyarap kan te lada umdai kum ta te kemut ngimla penyarap dot ya berkhot तो का करतें के लिए ग्रोथ के डाल लगनी शे मक तीन कसी ये कियो ला वो ते तो कनी का डेविड कयो नमता की का डेविड की ट्राई मुलुक की नौ सोचनों का जिला में गाले कता बनी ओं की खासी लने की penar ki kendam ke ba filum lang na ki district paper na kuno te hadu menta te banong banyo ni ki district paper te ngiyo tang kat tu kat ni mo kidon ki bawan na boy kidon te ki bawan na Jawa ru kidon te na west ngim pat yo ya kata te Henry ngiju pelat pendapat hapok ka social media kum ka WhatsApp status bat ki Instagram te kum man syong no ngidang suseng te dang sisnem te kamut ki beri bun kim pat itu ha ka online pun kim pat itu te ki bun ki sia itu bet ling ba ko offline te ba itu ling ba ko offline te kamut halor jong kata ngi ya penong ya ki ken bet in penya ya kata ka event pi kwa ne man snok ti te kadai kata hi ken te kidon pepat te banong manginit pat sabar pat te ngim pat la ban afford manginit sabar jong ka district namar kamdai ka basuk ba pinong ban pinchulit sabar district ken te ngi persang ban le shwa ya kan ya ka sisnem ka bangi ngi la ya lenti kamut kadang long bet tang ni asar ka bajing sedang kadai apok mukhar ban terter ka saya pat ha all sin to continue biang mukhar all sin kini hi ki artli ki jaka ki bangila julia ban kham chai ba pa pa mo te namar wa phishim kita ki pai stall la ka yo jo ki te kini ka pisa to kala an bi te agano kali ti pa phi penya ya ka kan ko kompat kuno ban kin tiu ta kini ki yang pa kata ru kadai ka jingkeli ka ba sotonat ban ngakwa ru ban pentip syafi ki pai ba om tang manga Henry mengi baro lainun namar sajisian ngan ya thu biang ya pi haka kanhun nga ngabat kum advisor lani unong aibut nong aisap jong ka kanhun kini arngot kidai kita ki bong no ki founding members jong ka grow together te barabor habangi yarai ya kanunu ka benta ngi yarai lang baro lainun ngi yarai lang te ka profit and loss barabor ka long bet equal share te kani ka riet ka bang ibu shwa bangin bu ya ka riet ngi ken shwa ya ka expenditure baro ya ke junglut jingsap baro namar balai namar ba lada ngim le ya ke promotion ki pat ba kim tip don ayu ha te po all sin so te lada ngile apa kemut ngidon kam yak pisah tingi haban ken halor kita ke berkhot te hang ta pat isa perkhat kumnu bangin bu dor te bangin kenyan than ru umdai bangin du than ru unumdai namar balai haba khadu kawan baro arliang hi la kinong simenta ni la mangi ba penia ru ni lalong ba boong no ni wan ba ka we ka platform ban long ba kum kata ka ba ngin pin itu syaka perthai ba mangi ru ngi dei ki briu ki ba le ya ka kam jolojong te kini na po Wonder Chef baro piatip ya ka Wonder Chef ka brand Wonder Chef ka dei ka kitchen appliance te nang ta ka jonga pa dapat ka dukan ka dei ka GNC store ka ba di ki kiu sunteu ceramic kidai kita hi te halor kata kan tingi saya snok ti da ka bangi ai ka wi ka kerteng grow together kamat
Kibri ru ki itu ya kedukan ke jongi, bat kumju ru ki itu ya kedukan jong gitu kiba juan ban simenta hakane kayo yadi tiet. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha kam kata ika dur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we kajing mentoy bakongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya